Kaskul Church of God Secondary School Open Yunongstone. Menta kasngi ka arpo pratri gurisal. Kalayo ban penkod bat penha perdano ika tayo le kemen jugi kena skul. Lane ka school week kebalane adu shitayo lenter. Ya kata tayo le kemen jugi ka skul lawan bat penha perdano doka kong latas imli. Kabade ka District School Education Officer West Khas Hills kum ka kongsan. Harkat ka jinge don langru uba shan borling do sketri ka DEC kum usumbot kongsan. Hakani ka singi nakaliang jong ka kongsan kalayo ru ban sam ki kusnam shiki nong job ha jingi ko per balapan long daga school ha kini kishita ya ulter nalor ki kongsan bat ki basha khots ngo baha kani ka singi laidon langru u headmaster ka te school u babu badon bok paliar kinong hikai ki khna school bat ki we Hindi tengah. Ay. Kita selat. Oh! Piba, piba, piba. Piba, piba, piba. Piba, piba. Piba, piba. Piba, piba. ka team jong kani ka program jong pi ka team jong kani ka program jong pi ka kom ka jing so thu jong ka long bangin groom ye ki talents ki badon po jong pi bangin pet ayu ki sap ki talent pi don ba kum no ngi la man pen roy ye ki te ka aspire kadai ka program Jong Chief Minister na ka yes program hakaba ni groom ya ki khna ki badam sap per ngarang share manne hang me ba kini kini rang ba bro ne isaru itu ba udon we khna nang tai na po St Thomas Higher Secondary School na mairang uliban kalek ya ka award jong u na po Delhi ba unang ban sna ya ka cuti ka ba pala ba kata ka cuti kadai ka ba finna ban use ar jan ni phong ya ka cuti ni phong tang kom ka cuti ben nei ni la ban phong ru kum ka slipper ya ka cuti ba u in van mo te ki ayo ka award support dari dang recently long dik kelek ye ka award jong but kan te bakalong ha gedor kata ka juti jong tang ikila display ha tu apa dari apa kata ka auditorium ka bikin kin prize different ki talents lagi jong kita te anda la pet bahaya kata ka juti jong usna ha gedor jong ka sneaker pete ka sneakers nei ubo do zet nak ko aban phong ay kata juti kom ka juti penek ang tau zep kom phong ka juti kom ka sneaker anak ko aban phong pede ya kata ka juti kom ka slipper ulau no ya kata ka bentar ka jrong ka balong kom ka juti ka sa ka banapo ka don kom ka slipper kita ngin gidi ki ba ngi la sengim tepte po jo pi blei la ai ka talen ka bukum do pila banum
Minum start dia kot mendari pidon pada kisap kipong ki jompi. Di ngaju ome kena berbuat ngaju ome ki never consider yourself to be second class. You are all first class. But I can always do it. Ngal rei bandon kamen. Kadang ni kekentian ke bawah ke saying mo. Where there is a will, there is a way. Apa kadon kamen, kadon ka lenti. Ialah diru borok kena hikai kena ri jeng ketui kena hikai borok. Piaban update dia dapat new knowledge kan. Kenang bapin pinla ban bantat ya ke hidden talents bapin yo ban guru meki kenang ba kin la ban penroi ya ke ke bagi kila don lupa. Te kata ka dai ke bagi jeng ketui kena hikai ru. Tenang ta kini ki kena ketui pi bapin penkut ya ke school jong pi. What jupat sitang puar ya school jong pi.